Kublai baru, ngapdek supaya pi syagini ke online program YouTube kejongi ke bakar teng kilawe ki apjongi. Ya gani ke program lawan nam supi ban yo ban ai jing dip bat ki jingi kai halor ki jajing shat thambor jagi kina. Bat ru kumno ban manra ke jingi da yaki. Kapang kapangan kren menta kesni ke long halor ke hok jingi kina. Hatu pitip ni yang babarok mengi ibe ni dania ka hok kejongi. Hoat baru mengi kibriu ibe ni dania kata ka hok kejongi. Kenang mengin yo ban im shengai, bangin yo ya kejing yada, badru bangin lat ya ginu kijing sniu. Namarah kemat jang kaan ibe lagi di long kunju. Mentapat ang keren syapam kita ki hok jengi kena. Hoat ki kena ru ki dania kata ka hok kejongi. Namar ki kena ki long ki ba lui ki ba kham terut bor badru ki ba dang rit ha ka im nang kasalang kum ta ki don gam ya kata ka jing yada ka pakerpam nangi ki ba lahir rasan ban batai kham benya susu kat kum ka UNCRC dan ka United Nations Convention on the Rights of the Child kalapia e ki hok jing kena ha ki saw tin ki benta ka baningkom ko hok ban im Hapo juga ni kahok kekentup babaro ki kena ki dania kata kahok bakin yo ya kejiyada. Ban im haki jaka ki balong kuat badru ban ki jaka ki balong shengai. Ki kena ki dania kata kahok kejoki lada ki dania pedeng kejik pam kejik hitam bakin yo kejing sumar kababian na ki balahi asan. Ki danru ya kahok bakin yo ya kapam kedi kababian. Bantai ya ka long renyeng ke joki. Hoot ha ka jing kedua ka long ka pa ya ki nong sumar. Ban benda pendiang ya kata ka bam ka balong paka na ka balong biang. Henry ladap hiwat jingtip bat hiwat benya henlap ya kita ki jajing bam bat ki jajur ki bantai. Ka baar ka hok ban ki bansan. Ladaki ong kahok ban ki bansan ka kentup babaro ki kena ki danya kata kahok bakin yo ban skun. Kenang bakin nang ban tho ban uli. Ki kena ru haba ki lasdang ban ki bansan ki danya kata kahok kejongki bakin yo ban lekai. Ban lap ban tip ya kasap ka pom ka bamaki ki don. Bantai ya kata ka jinggot kejing berkat kejongki badru ya kamet kejongki. Kabalai, kahok ban yo jingeda. Hapos kini kahok ban kekentup, babaro ki kena ibe ki danya kata kahok bakin yo ya kejingeda ban lait na kinu kijing sya thambor na kinu kijing sniu. Mangihum ki balahi rasan ngidi ban penslori ki kena bakin nang kumnu bakin yadai radi badru kumnu bakin kin smutu ya kata kahok kejongki bakin nang ban sumare di ban lat na kinu kijing ma. Lada ki kena ki yo ya kini kijing hikai nadu bakidang red nadu bakidang ro kin sngo turu ya kata kahok kejongki. Kabasaw kahok manyashim benta. Ki kena lapidang lungru Henry ngigum ki balahi rasan ngidei ban tip bat ngidei ban sngap habakidang kinu kijing kren bah ki kwa ban ya thu ne ban ong e. Namar ki kena ki danya kata kahok ki nation benta bakin keren. Bat kum juru ki kena ki danya kata kahok ba kin yo ya kejing dip kepadai. Mangi ki balahi rasan ngidei ban a ya ki jing dip ki badai ya ki kena lada ki dan kenu kejing kili. Ki kena gi kum ki balahi ngidei ban penslur ya ki kena kumnu bakin nation benta bakin nang ban sumarin dia bat ban yalan ya dai dia ban lait na kinu kijing sniu. Kumbang hiju hikai ki kena apor bagi dangrit kumnu lada ki kwa bancam na siliang sulok ki di ban liat. Kita ki kijing hikai ki babangi ni ayaki bakin jo ban shim benta ban sumarin di bakin lat na kinu kijing ma na kinu kijing sa. Kini kita ki saw tali ki hok ki bagi kena ki don bat mangi ki balahi rasan ngide ban smotu ngide ban buram badru ban puntrai kami kini ki hok ki kena.
lalaki kena lalaki long kibala bahaya ni kibarit kiba nasar ni kiba nanokundong habaro ka pertai kilong kiba kerpang bat kiba kordon batru kidei kalawe jong kalashay mentakas ni ngelawan lam shapi ya gani ke jingtip shapang kani ka hok jing kena bat ka program ka ban buat pat kandei ba penjo jingtip shushu shapang ke jingpran halor ka pang jong kijat jing sha thambor hakabaya dei bat kena lada pikwa ban wa jingtip shushu lani pikwa ban tip kambenya lani pidan ru ginu ginu ki jingkini pila ba pen buat yengi ha ka fe foundation shalong hapo ka Facebook badru hapo ka Instagram lada pikwa ru ban tip shapang ka kam ka jongi pila ru ba pen net sha ka website ka jongi ka faithfoundationshalong.org bat nga kirpa ye pi ba pen small ba pen krishan yengi da ka ba pi like pi share ba pi subscribe you ru ya ka ne ka channel ka jongi kana ba pen yo shushu ki jingtip dia hapo ka screen ka jong pi pila ru ba pen yi yakin number phone ki ba ma pi pila ba pen phone da da pidan kinu ki jingkiti ne da pidan kinu ki jingtip ki ba ma pi kwa ban tip pila ru ban sngap ya ka program ka jongi ka ba juban lam shapi da ka all India radio shalong ka ba kerteng ka lawe ki hap ki jongi ba ya ka ne ka program ki juban lam shapi manna ka si sajan ha ka por kandai at home step ba pen yo ru ba pen sok thu ru ya ka ta ka hok joki kenna ba ru ban yo ban yaram ban yo jingtip kumnu ban ya dai ki kenna pila ru ban sngap na ka app jong ka news on air ya ka dia ka program ka jongi ka bajuan lam shapi da all India radio shalong kasdam shwa na nga ba na pi kuble shibun